Ha kane ka jaka. I can feel his presence in this place. Ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. How many of you believe that Jesus is in this place? Katno ngut na phi phi ngeit ba U Jisu u don ha kane ka jaka? Hallelujah! Hallelujah! We serve a living God. Ngi shakri ïa U Blei uba im. Who died and rose again on the third day. Uba la ïap bad u mih pat ha ka sngi kaba lai. And he is here present with us. Bad u don ha kane ka jaka bad ngi. And he is here to do a miracle for us. Bad u don ha kane ka jaka ban leh ïa ka kam ba ïa ngi. Hallelujah. Hallelujah. Are you excited? Hato phi long kiba shitrhem? Come on, say hallelujah. Kwah phi ong hallelujah. Say, yes, I am excited. Hooid, nga long ba shitrhem. Hallelujah. Jesus is here. Let us give a big hand clap to Jesus. Ba jam kein ïa U Jisu. Jesus said in his word, U Jisu u ong ha ka ktien ka jong u. When two or three are gathered in my name. Hei ar ne lai phi ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga. Whose name? Ha ka kyrteng jong no? In the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. He said, I will be in your midst. U ong ba ngan don hapdeng jong phi. How many of us are here in this room? Katno ngut ha kane ka jaka ngi don? Just two or three? Hato tang ar ne lai? Thousands! Ngi don da ki hajar. If two or three are there, they gathered in my name, I will be in the midst of them. We are thousands here and also watching thousands and thousands. So Jesus is very much present in our midst this evening. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada hei ba don ar ne lai u don ha kata ka jaka, ngi don hangne hajar bad hajar, ki don ba peit ruh bad ngi kiba ïasnoh, bad ngi tip ba U Jisu u don hapdeng ka jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. I can feel heaven this evening. Bad nga sngew ïa ka bneng ha kane ka janmiet. Because I can see the angels dancing with us. Ba nga ïohi ïa ki angel ba ki ïa shad bad ngi. They're rejoicing together with the people of God. U leh kmen lem bad ngi kita ki angel bad ki briew ki jong u kein. And this is just the beginning. Kane ka dei tang ka jingsdang. We will be there one day. Ngi ngin don ha kata ka jaka kawei ka sngi. Praising and worshiping Jesus from day to night, and there will be no day and no night, the Bible says. Hei ba ngin ïaroh bad ngin mane ïa U Trai, hei ba kan ym don shuh ka sngi bad ka miet. Hallelujah. Hallelujah. Are you excited? Hato phi long ba shitrhem? Hallelujah. Hallelujah. Those people who doesn't sing, those people who doesn't pray, those people who doesn't shout and dance, they will feel, no, they will not like to go to heaven. Kito ki briew ki bym shad, ki bym rwai ïaroh, ki bym mane, kito ki briew nga tharai kin ym kwah ban leit sha bneng. Because heaven will be a very boring place for them. Namar ka bneng kan long ka jaka ba pynjaituh bha ïa ki kein. Because they will say, why are they dancing so much? Namar kin ong, balei ki ïa shad palat kite? Why are they singing so much? Balei ki rwai palat? They'll not feel at home when they are in heaven. Kin ym sngew shuh kum ka ïing haba ki don ha bneng. So if you don't feel like going to heaven, then where will they be? Lada ki kim sngewtynnat ban leit sha bneng, te shaei pat kin don? Where? Hey! There is another place that they can dance. Ki don pat sa kawei pat ka jaka ba ki lah ban shad. Where? Hey. Ïa kata ngam. It is not a place of joyful dancing, but sorrowful dancing. Kata kam dei ka jaka ba shad jong ka jingkmen, hynrei ka jaka kaba shad da ka jingsngewsih kumba shad i pastor mynta. They'll be crying, "Help me, Jesus!" Hei ba kin ïam ki ong, ïarap ïa nga Jisu. I want to dance with you. Ki ong ba ngi kwah shad bad me Trai Jisu. Jesus said, "Time's up, bro." Jisu u ong ka por ka la kut. Time's up, bro. Ba ka por ka la kut para. Time's up, sis. Para kynthei ka por ka la kut. When you are on earth, you're supposed to sing and dance, but you don't want to. Haba phi don ha kane ka sla khyndew, ka dei ïa phi ban shad bad ban leh kmen. You don't feel at home when the people of God sing and dance. Phim sngew kum ka ïing haba ki briew jong U Blei ki rwai bad ki shad. So if you don't feel at home on earth, then you'll not feel at home in heaven also. Lada phim sngew kum ka ïing hangne ha sla khyndew, phin ym sngew ruh ïa kata ha bneng. Only those people who sing and dance and praise, not in the flesh, but in spirit and in truth, they will be in heaven. Ki dei tang kita ki briew ki ym dei ba ki shad ha kiba kynja doh, hynrei kiba shad ha ka mynsiem bad ka jingshisha kin don ha bneng. Say amen. Ong amen. Yes, amen. Ong amen. Wow. Wow. So excited. Long shisha kaba shu rem bha. Jesus said, "I'll be in your midst." Jisu u ong ngan don hapdeng jong phi. And he also said, Bad u ong ruh, "I will be with you. U ong ngan don bad phi. I will never leave you nor forsake you, and I will be with you till the end of age." U ong ngan ym ïehnoh ïa phi lymne kyntait ïa phi, bad ngan don ryngkat bad phi haba wai noh, haduh da ba wai noh ka pyrthei. Is Jesus jokingly saying that? Hato u Jisu u kren biria ïa kata? Just joking. Shu kren biria. Will he say that? Hato u ong kumta? No, Jesus never joked. Em, u Jisu um ju biria. Things which is serious. Hynrei u kren ïa ka jingshisha. He said, "I will be with you." U ong ngan don bad phi. Till the end of age, which means he is here in our midst. Haduh ba wai noh jong ka pyrthei, kaba mut u don bad ngi hangne. Amen. Amen. While Jesus was on earth, Haba u Jisu mynba u dang don ha kane ka sla khyndew, multitudes used to follow him. Ki da ki paidbah, hajar ki paidbah ki ïa bud ïa u. They just want to follow Jesus. Ki kwah ban bud ïa u Jisu. But I see in the Word of God, Hynrei nga ïohi ha ka ktien ka jong U Trai, only few were healed. Dei tang kiba khyndiat eh kiba ïoh khiah. Not all the multitudes were healed. Ym dei baroh kita ki paidbah ki ïoh khiah. But only a handful, only few of them were healed. Hynrei dei tang kiba khyndiat, tang kumba shi kham eh ki briew kiba ïoh khiah. When Jesus did a miracle feeding the 5,000, he did that miracle and all of them ate of the bread and they ate of the fish and then they followed Jesus. Baroh kita ki briew kiba la bud ïa u Jisu, ki la ïoh bam na uta u kpu, ki la ïoh bam na kata ka dohkha bad ki la ïoh bud ïa U Trai. And the Bible says, Bad ka Baibl ka ong, they did not see the miracle, but they were happy because they were being fed. Ki khlem ïoh ïa ka kambah, hynrei ki la kmen ba ki la ïoh ïa ka jingbam. They didn't see the miracle. Ki khlem ïohi ïa ka kambah. They were happy and glad just because they were fed and full in their stomach. Hynrei ki la kmen da ka jingsngewkmen namar ba ka kpoh jong ki ka la kdang. How many of you follow Jesus and you see the miracle of Jesus in your life? Katno ngut na phi phi bud ïa U Trai bad phi ïohi ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim jong phi? How many of you? What is that miracle that you are experiencing right now? Kaei kata ka kambah ha kane ka khyllipmat phi ïoh ban sngewthuh? What is that miracle? Kaei kata ka kambah? Yes, because you're still alive. Oh, ka dei ba phi dang im mynta. This is a miracle. Kata ka dei ka kambah. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me Jisu. That we are still breathing. Ba ngi dang ring mynsiem. Are you thankful that you're still breathing? Hato phi sngewnguh namar phi ring bad pynhiar mynsiem? Some of the people, they sing the song, "I'm bored to stay in this world." So they sing the song, "This world is not my home. Ki don ki briew kiba sngewthait ïa ka ban don ha kane ka pyrthei ba ki rwai da ka jingrwai, kane ka pyrthei kam dei ka ïing jong nga. Thank you, Jesus. Thank you, Pastor. He's a very good translator. He's my kynum, you know. You know that he's my beloved brother, not in-law, brother in love. Nga ngeit phi la sngewthuh ïa kaei. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. I'm so blessed. Really, I'm so blessed to have a brother in love like him. Shisha nga la long ba la kyrkhu ba nga don i kynum kum i. This is also a miracle. Kane ruh ka dei ka kam bah. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Ai nguh ïa me Jisu. Yes, these people were following Jesus, but they didn't see the miracle. They followed Jesus because they just want free lunch and free dinner. Kine ki briew ki bud ïa u Jisu, hooid ki khlem ïohi ïa ka kam bah, namar ki kwah ïa ka bam ei, ïa ka ja step ei, bad ka bam ja miet ei. Maybe they had their brunch. Lah ba ki long ki dei breakfast and lunch. Ki lah ba ki ïa bam ïa kata ka sha step, ïa ka ja step, bad kumjuh ruh ïa ka ja janmiet. But they didn't see Jesus did a miracle. Hynrei ki khlem ïohi ba u Jisu u la leh kam bah. When Jesus said, Ba u Jisu u ong. Because he knew why they were following him. Namar ki tip ba ki balei ba kine ki briew ki bud ïa u. They just want to fill their stomach, not their hearts. Ki kwah ban kdang ka kpoh jong ki, ym ka dohnud ka jong ki. That's why only few received healing when they were following Jesus. Dei namar kata tang khyndiat ngut eh kiba ïoh mad ïa ka kam bah haba ki bud ïa u Jisu. Are you following Jesus just because you need a miracle in your body? Hato phi bud ïa u Jisu tang ba phin ïoh ïa ka kam bah ha ka met ka jong phi? Just to receive healing? Tang ban shu ïoh diang ïa ka jingpynkhiah? Just to have a nice family? Tang ban don ka longïing kaba bha? Just to have a good business? Tang ban don ka kam khaïi pateng kaba bha? Just to have a good life? Tang ban don ka jingim kaba bha? Don't follow Jesus just for your physical needs. Wat ym bud ïa u Jisu tang namar ki jingdonkam kiba kynja doh. But follow him because you love him. Hynrei bud ïa u namar ba phi ïeit ïa u. Some more. Kham jam. Follow Jesus because you love him. Bud ïa u Jisu namar ba phi ïeit ïa u. Don't use Jesus. Wat ym pyndonkam ïa u Jisu. Let Jesus use you. Ai ba u Jisu un pyndonkam ïa phi. Amen. Amen. Sometimes Jesus is just like a spare tire. Teng teng u Jisu u long kumto u tyre, kumto ka spare tire ba phi buh hapoh kali. When our life, sometimes our left or right or backside tire, they punctured, so we need, where is Jesus? Haba ka tyre ka jong ngi sha ka diang, sha ka mon, sha dien, lada ka puncture hangta ngi sa kynmaw, hei u don u Jisu. When things are okay, when life is good, Kaei kaei baroh haba ka biang lut, you sit in the dicky. Ha ka jingim ka jong ngi ngi ong ïa u Jisu, shong hadien Trai. Not only the back side, but in the luggage side. Ym dei tang hangne ha ka seat kaba shadien, hynrei haei ba ju buh ïa ki synduk shong hangto. There was one skit na we did. Ka la don kawei ka skit kaba la ju leh mynshuwa. This guy, he was driving, oh no, he was asking Jesus, "Jesus, please give me a car." Ba une u samla u duwai u ong, Jisu, leh kam bah ha ka jingim jong nga ba ngan ïoh ïa ka kali. And Jesus, because Jesus is so good, he gave him a car. U Jisu namar ba u long babha, u kyrkhu ïa u da ka kali. When he drove his car, he asked Jesus, "Jesus, since you've blessed this car, I want you to sit in the front." Bad u ong ïa u Trai, Trai namar me la kyrkhu ïa nga da kane ka kali, nga kwah eh ba men shong bad nga ha khmat ha kane ka kali. And as they traveling, Katba ki dang ïaid ha kata ka lynti, some of his friends came. Ki don kita ki paralok kiba la wan. And they were sitting on the back side. Kita ki shong hadien. And then as they were traveling again, Bad katba ki dang ïaid sha khmat ha kata ka jingleit jong ki, he met his girlfriend. U ïakynduh ïa kata ka samla ka jong u. His girlfriend were, she was just looking at him. He parked his car. He was there with Jesus at the front. His friends were there behind. So this lady, she was just looking at this boy, giving some indication, "Where will I sit?" Bad kane ka samla ka ïeng hangta ha khmat ba ka kali ka ïeng, ka peit ba ki don kita ki paralok jong u ba ki ïa shong hadien, bad u Jisu u shong ha khmat, ka peit da ki khmat suh ïa uta u samla, bad ka pyni da kita ki khmat suh, hangno ngan shong. And then this boy looked at his girlfriend. Bad une u samla u peit ïa ka samla. And he looked at Jesus. Bad u peit ruh ïa u Jisu. Bad u la sdang ban leh da ka khmat ban pyni ïa u Trai ruh ïa kata ka samla. He looked at his girlfriend, and his girlfriend was looking very angry with him. But with the big eyes. Ma u katba u dang peit ïa kata ka samla, kata ka samla ka pynheh ka khmat kum ban bam noh ïa u kein. Now, he had in a very tight spot. Mynta u don ha ka jaka kaba khim bha. Now, he turned his eyes to Jesus and said, "Jesus, I know you understand me so well." Bad mynta u phai sha U Jisu bad u ong, Jisu, me sngewthuh bha ïa nga. My girlfriend doesn't understand me as you understand me. Ka samla jong nga kam sngewthuh kum ïa nga kumba me sngewthuh ïa nga. I know, Jesus, you understand me, right? Jisu, me sngewthuh em ïa nga? He said, "Yeah, I understand. Let me get out of this car." Ba U Jisu u ong, hooid, nga sngewthuh. No, Jesus, how can you get out of this car? Te ngan mih noh shabar, hynrei u ong, em Jisu, kumno men mih noh shabar? But in his heart, he really wanted Jesus to go out. Hynrei na ka dohnud u da kwah eh ïa kata. Like some of us, sometimes when we are hungry, somebody will offer us food. Say, "No, no, I'm still, I just had food just now." Teng teng haba ngi thngan na ka kpoh don ba tyrwa bam ïa ngi, hynrei ngi kwah ban pyni ba ngi long ki briew ba don akor, ngi ong, em, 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 nga dang shu dep bam. But after insisting, Hynrei dang have na, have na ni, come on, have. Hynrei dang pynbor tang katto katne sien, bam seh, bam seh. And when that person start to eat, Bad haba uta u briew u sdang ban bam, one plate is not enough. Shi plate kam pat dap. Samur na. Ai soh khyndiat. Just a little, you know, time back saying, "No, I'm full," but after having the food, he wants more. Tang khyndiat por u dang ong, ngam kwah ka bam. Hynrei da ba la bam pat, u dang pan biang, ai soh shi pliang seh. In his heart, he wanted that food. Ha ka dohnud ka jong u, u kwah ïa kata ka bam. But because of the etiquette, so he just, you know, disguise himself like he's not hungry. Hynrei namar ka jinglong akor ka jong u, u pyni pat ba um kwah, ba um thngan ïa kaba um kwah bam. Like us Khasis, when we go to our friend's house, "Eat, okay, eat, brother, eat. Khau la ka khau." Kumba ngi mo da leit sha ïing ki paralok ki ong, bam, bam, khau kane. Dharam, dharam min hei khau. Jinglehrain ruh phim don to bam. Hana wat ong, and I mean like, Suram buram bi nei hei khau la ka khau. Jinglehrain ka akor ruh phim don, bam la ka bam. That man was also, no, that boy was also like, in his heart, he really wanted Jesus to go out. U long thik kumta u samla ruh u kwah shisha ba U Jisu un mih noh shabar na ka kali. Because he doesn't want to hurt his girlfriend. Namar um kwah ban pynsngewsih ïa la ka jong ka samla. Then Jesus said, "I understand, my boy, I understand." Bad U Jisu u ong, nga sngewthuh ïa me, nga sngewthuh bha. So Jesus walked out of the car. Ba U Jisu u mih noh shabar jong ka kali. And then this lady walked in. Ba kane ka samla ka rung shapoh. And she closes the door. Ka khang ïa ka jingkhang. Jesus was outside of the car. Jisu u don shabar jong ka kali. And this boy said, "Jesus, you just wait 5 minutes. I will come back and pick you up. Just 5 minutes." Jisu, ap tang 5 minit, ngan sa wan ba ngan shaw ïa me. Jesus said, "Okay, you can go." Jisu u ong, khie leit, phi lah ban leit. But just a few yards away, Hynrei tang katto katne ka lynti ba ki la leit, they met an accident. Ki ïatyngkhuh ïa ka accident. And all of them died. Bad baroh ki ïap. Why they die? Balei ki ïap? Because Jesus was not in the car. Namar U Jisu um don ha kata ka kali. And they stood, you know, in the judgment day. Bad haba ki ïeng ha kata ka jingbishar, he was asking for forgiveness. U pan ïa ka jingpan map. Jesus said, "I'm sorry." Jisu u ong, wat sngew ei ei. If I'm not in your life, Lada nga ngam don ha ka jingim ka jong phi, your life will end up this way. Ka jingim jong phi kan kut kumne. So, dear bro and sis, Phi ki bah bad ki para, never let Jesus out of your life. Wat nym ai ba U Jisu un don shabar ka jingim jong phi. Don't replace him with any people. Wat nym buh noh ïano ïano ki briew ha ka jaka ka jong u. Amen. Amen. Don't replace anyone with Jesus. Wat nym buh noh ïano ïano ha ka jaka jong U Jisu. Let people be hurt. Wat ai ba ki briew ki sngewsih. If this girlfriend leaves, you'll get another girlfriend. Lada kane ka samla ka ïeh, phin sa ïoh biang da kawei pat ka samla. Much better than her. Kaba kham bhabriew ban ma ka. Some of you, you don't come to church because Your boyfriend is not happy with you coming to church. Don na phi phim wan sha ka jingïaseng namar u samla jong phi um sngewtynnat ïa phi ba phi leit jingïaseng. Or either your girlfriend, she is not pleased with you that you come to church. Lane ka samla jong phi kam sngewtynnat ba phi leit sha ka jingïaseng. But some of you, you please your girlfriend, your boyfriend, and that's why your life is in ruin. Hynrei don na phi phi pynsngewbha ïa u samla lane ïa ka samla, dei namar kata ka jingim jong phi ka don ha ka jingkulmar. Families are destroyed because Jesus is not in the home. Ki longïing ki long kiba la jot noh namar ba U Jisu um don ha kata ka ïing. If your boyfriend is not pleased with you to come serve Jesus, leave him now. Lada u samla jong phi um sngewtynnat ba phi shakri ïa U Blei, ïehnoh mynta. Text him right now. Mynta hi text noh. Who says, "Pastor Bantei"? Mano ba ong, "Pastor Bantei"? Praise the Lord. Are you bold enough? Hato phi shlur bha? See, I was preaching about Elijah in the afternoon. Ha kane ka nohphai sngi i dang kren shaphang jong u Elijah. Elijah was alone. U Elijah u long marwei. He was in the midst of this crowd. U don hapdeng jong kita ki paidbah. These false prophets. Kine ki nongïathuhlypa lamler. Of Baal and Asherah. Jong Baal bad Asherah. 850 of them were against this one man. Ki don kumba 850 ngut kiba ïeng pyrshah ïa une uwei u briew. But Elijah was alone, knowing that he was not alone, he was with God. U Elijah u don marwei, hynrei u tip ba um long marwei, namar u don bad U Blei. If you are with Jesus, you are on the majority side. Lada phi phi don bad U Jisu, phi phi don ha ki jingbun kein ki paidbah. The Bible says in Proverbs chapter 28, Ka ktien ka jong U Trai ka ong ha ka Proverb lynnong ba 28. The righteous are as bold as a lion. Ki bahok ki long shlur kum u seng kein. Hallelujah. Hallelujah. Are you bold enough? Hato phi long kiba shlur? Or if your girlfriend, we call it, you know, like Khasi chick. Phi la sngewthuh bha ïa ka samla ngi khot aïu. If you go today, I will not talk to you. I will, you know, blah, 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 you blah, blah, I am going bye-bye. Kata ka khun syiar ka ong ïa phi, lada phi leit mynta ka sngi, ngan ong ïa pha, ngan ong ïa me kumta, kumta, kumta. Let her quick. Ym lei lei lada ka khun syiar ka pah ruh. Amen. Praise the Lord. Amen. Ïaroh Trai. If God is for you, who can be against you? Lada U Trai u don bad phi, uei kein ba lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa phi? Psalms 118 verse 6, it says, "I will not fear what can man do to me." Salm 118 ka ong, hato phim sheptieng uei ba u briew u lah ban leh ïa phi? Hallelujah. Hallelujah. No one can hurt you. Ym don mano mano ba lah ban pynmong ïa phi. Romans chapter 8 verse 31, it says, Ha ka shithi sha ki nong Rom 8:31 ka ong, If God is on our side, lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, who can be against us? Mano ba lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ngi? Hallelujah. Hallelujah. So be a God pleaser, not a man pleaser. Long kita kiba pynsngewbha ïa U Blei, ym ba pynsngewbha ïa ki briew. Hallelujah. Hallelujah. The Bible also says, Ka Bible ruh ka ong, let us read now from Mark chapter 5, ha ka Gospel jong Markus ka lynnong kaba 5, verse 21. Ka dkhot kaba 21. Now when Jesus had crossed over again by boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by the sea. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name, and when he saw him, he fell at his feet. Haba U Jisu te u la leit pat da ka lieng sha shiliang, u paidbah byllien u la ïalum lang ha u, u te u don harud ka duriaw. Te uwei na ki rangbah synagog u wan, uba kyrteng u Jairus, bad haba u ïohi ïa u, u la dem ha ki kjat jong u. Let us continue reading. The Bible says, "And begged him earnestly, saying, 'My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live.'" Bad u la duwai shikatdei ïa u, u da ong, ka khun rit jong nga ha ka tmier ka jingïap, to wan buh ïa la ki kti ha ka ba yn ïoh pynkhiah ïa ka ba kan im. Remember, during Jesus' time, Kynmaw ha ka por jong U Jisu, it is very difficult for a religious leader to come and meet Jesus. Ka long kaei kaei kaba eh palat na ka bynta ki nongïalam niam ban wan ban ïakynduh ïa U Jisu. Because their group were against Jesus. Namar kata ka kynhun kata ka jong ki nongïalam niam ki long pyrshah ïa U Jisu. We saw in the Bible that only Nicodemus came to Jesus, and that is all. And not in the daytime. He came to talk to Jesus in the night hour. Ngi ïohi hapoh ka Baibl dei tang u Nikodemus uba wan ban ïakynduh ïa U Jisu, kata ruh ym dei ha kaba shit kaba shai, hynrei u wan ha ka por ban miet. This man, it was not an easy task for him. It's not an easy job that he will come to Jesus in the midst of people. That is also in the daytime. Kane kam dei kaei kaei kaba suk na ka bynta une u nongïalam niam ba un wan ban ïakynduh ïa U Jisu ha kaba shit kaba shai kein. This religious leader, Une u nongïalam niam, he knew u tip that religion cannot heal his daughter. ba ka niam ym lah ban pynkhiah ïa ka khun ka jong u. He was a religious leader, but he knew that he had no power over his daughter. U tip ba nga dei u nongïalam ïa ka nongïalam niam, hynrei ngam don kano kano ka bor ïa ka ban pynkhiah ïa la jong ka khun. And no one in his group were able to heal his daughter. Bad ym don mano mano ruh kiba don ha ka kynhun ka jong u kiba don ïa kata ka bor ïa ka ban pynkhiah ïa ka khun jong u. His friends had no power to heal his daughter. Ki paralok ki jong u kim don ïa ka bor ban pynkhiah ïa ka khun jong u. Maybe he would have tried here and there, seeking for help, but he found no help. Hooid, u la pyrshang shane bad shatei ban ïoh ïa ka jingïarap, hynrei u khlem ïoh kano kano ka jingïarap. When he came to this, you know, the crux or the, you know, the highest point of difficulty. Bad haba u poi ha ka tmier jong kata ka jingeh jong ka jingim ka jong u. When he reaches this point of despair, Bad haba u poi ha kum kane ka tmier, there was no way for him. Ym don kano kano ka lad na ka bynta jong u. He had to risk his reputation. U hap ban kheiñ duh ïa la ka jong ka jinglong nam ka burom. He went to Jesus. U la leit sha U Jisu. He knew that it was only Jesus who can touch his daughter and that he can heal her. U tip ba dei tang U Jisu uba lah ban ktah ïa ka khun ka jong u bad ban pynkhiah ïa. The point tonight is, Kane ka point ha kane ka mat ha kane ka miet ka dei, no one can save us. Ym don mano mano ba lah ban pynim ïa ngi. No religion A, B, C till Z can save us. Ym don kano kano ka niam A, B, K, D ba lah ban pynim ïa ngi. Amen. Amen. Who can save us? Mano ba lah ban pynim ïa ngi? Who? Mano? Who? Mano? It is only Jesus. Dei tang U Jisu. If we have the spirit of Jairus, Lada ngi don ïa ka mynsiem jong u Jairus, we will not look to the left or to the right, but straight to the center where Jesus is. Ngin ym peit sha ka diang lane sha ka mon, hynrei ngin peit beit ha ka pdeng haei ba U Jisu u don. Amen. Amen. Look to Jesus. Khmih sha U Jisu. He is our hope. Ma u u dei ka jingkyrmen jong ngi. And he is here in this auditorium tonight. Bad u u don ha kane ka jaka, ha kane ka kamra kein. He is here in this place of worship. Kane u don ha kane ka jaka jong ka jingmane. Hallelujah. Hallelujah. And when Jesus is in this place, Haba U Jisu u don ha kane ka jaka. Because Jairus didn't come casually to Jesus. U Jairus u khlem shym la wan kumto ha U Jisu. He came with a heavy heart. U wan da ka dohnud kaba khia. He came with a true heart. U wan da ka dohnud kaba shisha. With a real need. Da ka jingdonkam kaba shisha. He came and he bowed down to Jesus. U wan bad u dem ki khohsiew jong lade ha U Jisu. He worshipped Jesus. U mane ïa U Jisu. When Jesus looked at this man, Bad haba U Jisu u peit ïa une u briew, he saw his humility. U ïohi ïa ka jingpynrit ka jong u. He saw that he was really in need. Bad u ïohi ruh shisha u don ha ka jingdonkam. Jesus responded to his need. U Jisu u phai ktien ïa kata ka jingdonkam ka jong u. There were other religious leaders at that time. Ki don ruh kiwei ki nongïalam niam ha kato ka por. Jesus said to them, "Woe to you." U Jisu u ong kordit ïa phi. Woe to you hypocrites! U ong kordit ïa phi kiba arsap. But he did not condemn this ruler of synagogue, this person Jairus. Hynrei u khlem pynrem ïa une u rangbah jong ka synagogue uba kyrteng u Jairus. Because he came with a true heart. Namar u wan da ka dohnud kaba shisha. He came to seek Jesus. U wan ïa kaban wad ïa u Jisu. He knew that it's only Jesus who can heal, who can make his daughter live. U tip ba dei tang u Jisu uba lah ban pynkhiah ïa ka khun ka jong u. Hallelujah. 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 Are you coming tonight like Jairus? Hato phi wan hangne ka miet kum Jairus? Maybe your children are sick. Lah ba ki khun jong phi pang. They are sick with this world. Pang bad kane ka pyrthei. They are drug addict. Ki lah ban long kiba la kyrni ha ka drok. They've been bounded by the power of the devil. Ki la long ba la shah teh shah khum ha ka bor jong u ksuid. They are like a living dead people. Ki long kum kita ki briew kiba la ïap kiba shu khih. Your heart is burdened. Ka dohnud ka jong phi ka sngewkhia. Your pillow every night is soaked with tears. Ka syngkhlieh thiah jong phi man ka miet ka dap bad ka shlei da kata ki ummat ki jong phi. No one sees your broken heart. Ym don mano mano ba ïohi ïa ka dohnud kaba lwet ka jong phi. No one sees the heavy burden that you are carrying. Ym don mano mano ba ïohi ïa kata ka dohnud kaba khia kaba phi kit. You understand the depth and the heaviness of that burden that you are carrying. Phi sngewthuh ïa ka jingjylliew bad ïa ka jingkhia jong kata ka jingkit kaba phi kit. Only you. Dei tang ma phi. But when you come to Jesus, Hynrei haba phi wan ha u Jisu, He sees what you are carrying. U ïohi ïa kaei kaba phi kit. He knows your heart. U tip ïa ka dohnud jong phi. He knows your problems. U tip ïa kita ki jingeh jong phi. And He knows your need. U tip ruh ïa ka jingdonkam jong phi. And when you come to Jesus Bad haba phi wan ha u Jisu with a true heart, da ka dohnud kaba shisha, He will meet your needs tonight. Un wan ha kata ka jingdonkam ki jong phi bad un leh ka kam ba. Amen. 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 Have you come tonight with a need? Hato phi wan ha kane ka miet da kata ka jingdonkam? Have you come tonight with a need? Hato phi wan da kata ka jingdonkam? Yes, yes, Jesus is gonna bless you. U Trai un kyrkhu ïa phi. He will not let you go out of this place without blessing you. Un ym shah ïa phi ba phin leit noh na kane ka jaka khlem da la kyrkhu ïa phi. Yeah, to cut the story short. Ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuhkhana. Yes, as they were proceeding to the house of Jairus, another woman who had the issue of blood also came to Jesus. Katba ki dang ïaid sha kata ka lynti ban leit sha ïing Jairus, don sa kata ka briew ruh kaba don ïa kane ka jingpang mih snam. She was also suffering. Bad ma ka ruh ka shitom. And a person during that time who had this problem, Bad ka briew kaba don kum kata ka jingpang, they are considered la pynlong ïa ki untouchables, kita ki bym long ïa ka ban ktah ne ki bym khuid. Unclean. Ki bym khuid. And especially this lady, Khamtam kane ka briew, she cannot touch Jesus because Jesus was a youth. Ka kam lah ban ktah ïa u Jisu namar u Jisu u dei u rangbah samla. In touching, she may make Jesus unclean. Haba ka ktah ïa u Jisu, ka lah ban pynlong ïa u Jisu u bym khuid. And she can be punished for that act. Bad namar jong kata ka lah ba kan sa shah pynshitom. But I thank you, Jesus. Hynrei ai nguh ïa u Jisu. When this untouchable or this unclean woman touched Jesus, Ba haba kane ka briew ka bym khuid, haba ka ktah ïa u Jisu. When she touched Jesus, who is holy, Haba ka ktah ïa u Jisu uta uba long uba khuid. When she touched the healer, Ba ka ktah ïa uta u nongpynkhiah. Jesus was not sick. Instead, the healing flows from him. And she was healed instantly. U Jisu u khlem shym la pang, hynrei ka jingpynkhiah ka tuid na u sha ka, bad ha kata ka khyllipmat ka ïoh thiah. When we come to Jesus as sinners, Haba ngi wan sha u Jisu kum nongpop, Jesus will not be dirty of our sins. U Jisu un ym long jakhlia noh namar ka pop jong ngi. But instead, when we touch him, his holiness will flow in our lives. Hynrei haba ngi ktah ïa u, ka jingkhuid ka jong u ka wan ha ka jingim ka jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Touch Jesus tonight. Ktah ïa u Jisu ha kane ka miet. Because his holiness will flow over your life. Namar ka jingkhuid ka jong u kan tuid ha ka jingim ka jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Touch Jesus with faith. Ktah ïa u Jisu da ka jingngeit. People, maybe they have discarded you. Ki briew ki lah ban kyntait ïa phi. They have counted you as nuts. Phi la kyntait ïa phi kum kita ki briew bym ler kam. But when you come to Jesus Hynrei ba phi wan ha U Jisu with a true heart, da ka dohnud kaba shisha, with a real need, da kata ka jingdonkam kaba shisha, when you touch Jesus, haba phi ktah ïa U Jisu, Jesus is the healer. U Jisu u dei u nongpynkhiah. You will receive healing in your soul. Phin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong phi. You will receive salvation. Phin ïoh pdiang ïa ka jingpynim. You will receive His holiness. Phin ïoh pdiang ïa ka jingkhuid. Oh, you will receive His joy and His peace. Phin ïoh pdiang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk. You will receive His anointing. Phin ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh ka jong u. Therefore, when you come, Dei namar kata ba phi wan, let your faith touch Jesus. Ai ba ka jingngeit jong phi kan ktah ïa U Jisu. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. And this woman was instantly healed. Bad kane ka briew ha katai ka khyllipmat. And Jesus asked, "Who touched me?" Jisu u kylli, "Mano ba ktah ïa nga?" And this woman was embarrassed. Bad kane She was also fearful of the people that surrounded her. Bad kane ka briew ka la sngew lehraiñ bad ka la sngew sheptieng namar kita ki paidbah ba don ha ki sawdong sawkut ha kata ka por bad ka. If he says that I am the one, maybe Jesus will say, "Who? Why do you touch me?" Lada ka ong nga dei ma nga, U Jisu u lah ban kylli, "Balei pha ktah ïa nga?" Maybe she misunderstood Jesus. Lah ba ka la sngewthuh bakla ïa U Jisu. She was fearful Ka la sheptieng of the crowd na ka bynta kita ki paidbah that they may stone her to death. ba ki lah ban len thymmai ïa ka haduh ba kan da ïap. But when Jesus asked her, "Who touched me?" Bad haba U Jisu u kylli biang, "Mano ba ktah ïa nga?" This woman raised up her hands. Kane ka briew ka rah ïa ka kti. Said, "Lord, it is me. Ong, "Trai, dei ma nga. And as I touch you, I'm healed." Katba nga ktah ïa me, She gave a testimony. Ka ai ïa ka jingphla. If you are healed, what will you do? Lada phi la ïoh khiah, kaei ba phi dei ban leh? Will you keep quiet? Phin sngap jar? When you have received Jesus, will you keep quiet? Haba phi la pdiang ïa U Jisu, phin shu sngap jar? When you receive a miracle tonight, will you keep quiet? Haba phi ïoh mad ïa ka kambah kane ka miet, hato phin shu sngap jar? What will you do? Kaei ba phin leh? Testify! Phin phla! Not for your glory, for the glory of the healer. Ym dei na ka bynta ka burom ka jong phi, hynrei na ka bynta ka burom jong uta u nongpynkhiah ïa phi. When you testify, Haba phi phla, Jesus is glorified. U Jisu la pyndon burom. There are some people who receive healing. Don ki briew kiba ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah. I said, "Will you give a testimony?" Ong ba, "Hato phin ai ka jingphla?" Ni, if I give a testimony te, ani, they will screw me. Lada nga ai ka jingphla, kito te kin pynshitom ïa nga. They'll say, "Oh, you have also gone to Pastor Bantei mo." Oh, phi ruh phi la leit bad i Pastor Bantei mem. Some of them are scared. "No, Pastor, ni next time mo." Don bad ki sheptieng, "Em phi Pastor, ha kawei pat ka por." What will I say to those people? Kaei ba i Pastor in ong ïa kito ki briew? Stone them. Len thymmai ïa ki. No, no. Just joking. Shu kren biria hynrei dei jingshisha. If Jesus has touched you, Lada U Jisu u la ktah ïa phi. If Jesus has healed you, Haba U Jisu u la pynkhiah ïa phi. If Jesus has transformed your life, Haba U Jisu u la pynkylla ïa ka jingim jong phi. Why will you be afraid of people? Balei pat phin sheptieng ïa ki briew? When Jesus is on your side, no one can touch you. Lada U Jisu u don ha ka liang jong phi, mano kein ba lah ban ktah ïa phi? They will not be able to lay a hand on you. Kin ym don ïa ka bor ban rah ïa ka kti halor jong phi. They will not be able to stone you. Kin ym don ka bor ban len thymmai ïa phi. Come on, be bold. The righteous are as bold as a lion. To long shlur kein, namar kiba hok ki long shlur kum u sing. Hallelujah. Hallelujah. Do you testify in your offices? Phin phla ha ki office ki jong phi? One person said to me, "Pastor, when I reach my office, everything changes, though, Pastor." Phi tip, Pastor, haba nga poi sha ka jaka trei jong nga, kiei kiei baroh ki kylla lut, Pastor. When I want to speak about Jesus, it's just a Haba nga kwah ban kren shaphang U Jisu, ka shyntur jong nga ka long kumba nga la thlun. It is more easy for me to speak in the language that the people of my office speak. Ka long kham suk ïa nga ba ngan kren ïa kata ka ktien ba kumba kita ki para ba ïatrei lem bad nga ki kren. It is difficult for me to even pray when tea was served. Ka long kaba eh ïa nga haba ka sha ka don ha khmat ba ngan duwai ruh mynta ka sha. Because I'm little embarrassed. Maybe they will call me, "Hey, leh pastor." Namar nga sngew lehraiñ, "Hey, you are doing like pastor." Eh, leh saint. Acting like a saint. Phi leh hok kumba act hok. So what? You are holy. Balei phi dei hi te bakhuid? Are you not holy? Hato phim long bakhuid? Are you hurt when people say that you are holy? Hato phi sngewmong haba ki briew ki khot riewkhuid ïa phi? Are you hurt when people say you are a saint? Hato phi sngewmong haba ki briew ki khot ïa phi riewkhuid? If they say you act like a pastor, say, "Yes, man, I want to be more than a pastor also." Ki ong ïa phi, phi leh kumba leh pastor, em, nga kwah ban long kham halor ban ïa u pastor ruh. Come, I'll pray you, brother. Wan bah ngan duwai. Repent. Kylla ba mut. If you are a lion, Lada phi dei u sing, you roar. Phi kyrhuh. The righteous are as bold as a lion. Namar ki bahok ki shlur kum u sing. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Will you be able to go to the world and witness what we are doing now? Hato phi nud ban leit sha ka pyrthei ïa ka ban phla ïa kaei kaba ngi leh hangne? The world is not interested in the doings of Jesus. Kynmaw ba ka pyrthei kam sngew shim khia ïa kaei kaba U Trai u leh. I have seen one thing that is real. Kawei ba la ïohi ïa kane ba long kaba shisha. There are two astronauts that were stuck up in the space. Ba don arngut kita kiba leit shatei shapoh space. Sunita Williams and the other man, I remember, I forgot his name. Excuse me. Wei dei kynthei bad wei dei shynrang kyrteng William kynthei. And this man was a God-fearing man. Hynrei une u briew dei u briew ba sheptieng ïa U Blei. When he came back to earth, he testified that it was Jesus who saved us. Bad haba u wan hiar sha kane ka sla khyndew biang, u da phla ba dei U Jisu ba la pynim. But the media was silent. Shh, shh, shh. No Jesus, please. Hynrei kita kiba pyni ïa ka news ki sngap jar. Shh, shh. No, ym dei ban don Jisu. When one rape case happen, now all the news will come. Lada ka jia kawei kata ka jingshah bat bor, baroh kita kiba pyni news kin wan lut. If hundreds are healed, no one will show in the news. Hynrei lada 100 ki ïoh khiah, ym don mano mano ban pyni hapoh ka news. Because Jesus will get the credit. Namar U Jisu un ïoh ïa ka burom. This is the world. Kane dei ka pyrthei. Are you agreeing with me? Hato phi mynjur bad nga? How many news channel are here tonight? Katno tylli ki news channel ki don ha kane ka miet? Who have come and covered, "Are you healed, really?" Kiba wan ban ong, "Ai, hai, phi la ïoh khiah?" If you say Jesus, Jesus. Haba ki ïa Jisu, la biang. If drugs addict has been healed, no one will say, "Oh, glory to God. Oh, yeah, come on, brother, tell us your story." Haba don ki briew kiba la ïoh khiah, oh, kin ong, "Oh, ngi kwah ban tip kumno ba ka jia, phin ai ka burom sha U Jisu." The world is against Jesus. Namar ka pyrthei hi ka long pyrshah ïa U Jisu. So you have to testify. Dei namar kata phi hap ban phla. We need no media to testify of what the Lord has done in our lives. Ngim donkam kano kano ka media ïa kaei ban ïathuh kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong ngi. You are the media of Jesus. Namar phi dei ki media jong U Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Testify of what the Lord has done in your life. Phla ïa kaei kaba U Jisu u la leh ha ka jingim jong phi. If you are silent, Lada phi long ba sngap jar, the devil will be violent. U Soitan un long uba kyrhuh. Don't be silent. Wat long ba sngap jar. Bro and sis. Okay, Pastor? Bro and sis. Don't be silent, bro and sis. Wat ym long kiba sngap jar bah bad i kong. If you are silent, the devil will be violent. Lada phi sngap jar, u Soitan un kyrhuh. If you are violent, the devil will be silent. Lada phi pat phi kyrhuh, u Soitan un sngap jar. Hallelujah. Hallelujah. Are you bold as this woman? Hato phi long shlur kum kane ka briew? She testified what Jesus did to her. Ka phla ïa kaei kaba U Jisu u la leh. In front of all the crowd. Ha ka jingim jong ka hapdeng kita ki paidbah. That were against her. Kita ba long pyrshah ïa ka. She was bold enough to testify, "I am the one who touched you, Lord Jesus." Ban ong, "Nga dei ma nga, Trai Jisu, ba la ktah ïa me." And here I am. Bad nga sa hangne. I am healed. Nga la ïoh khiah. Did the crowd give applause to Jesus that day? Hato kita ki paidbah ki ai jingthap kti ïa u Jisu? I didn't hear, I didn't see anything. Nga khlem ïohi bad nga khlem ïohsngew ei ei. That's why these crowd who followed Jesus did not receive anything. Dei namar kata kine ki paidbah kiba bud ïa u Jisu ki khlem ïoh pdiang ei ei ruh em. They were traveling from that distance, from that incident, Na kata ka jingjia, just a little bit distant, khyndiat kham shakhmat, another person came don sa uwei pat briew from the house of Jairus. Na ka ïing jong Jairus. And he came to Jairus and said, "Master, your daughter has died." Bad u ong ïa u Jairus, "Kynrad, ka khun jong me ka la ïap." Do not ask the teacher to come to your home. Wat nym ong shuh ïa u nonghikai ba un wan. It's over. La kut. What did Jesus say? Hynrei kaei ba u Jisu u ong? Read with me. To ngin ïa pule ha kane ka por. Verse 36. Ka dkhot kaba 36. Okay, from 35. While he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue house, who said, "Your daughter is dead. Why trouble the teacher any further?" As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, "Do not be afraid, only believe." Dkhot ba 35 ter ter. Haba u dang kren, la wan kiba na ka ïing uta u rangbah synagog, ki da ong, "Ka khun jong me ka la ïap. Balei men pynshitom shuh ïa u nonghikai?" Te haba u Jisu u la ïohsngew ïa kata ka ktien ba la kren, u ong ha uta u rangbah synagog, "Wat sheptieng, tang shu ngeit." Do not fear. Wat sheptieng. Only believe. Tang shu ngeit. Do not fear. Wat sheptieng. Only believe. Tang shu ngeit. Oh, I like this word. Sngewtynnat kane ka ktien. Jesus is also saying to us this evening, Jisu u ong ïa kane ha kane ka miet. Do not fear. Wat sheptieng. Just believe. Tang shu ngeit. When Jesus walked to the house of Jairus, Haba u Jisu u la leit ha ka ïing ka jong Jairus, what happened? Kaei kaba jia? People in the house of Jairus, they were mourning, they were crying because the daughter was dead. Kita ki briew ha ka ïing jong Jairus ki sngewsih bad ki ïaïam namar ba kata ka khun jong Jairus la ïap. They were crying, mourning, "Ah, the daughter has left us." Ah. Ki ïam, ki sngewsih, ki ong, "Ah, kane ka khun ka la ïap." Jesus, when he reached the house and said, "This daughter is sleeping, she is not dead." Jisu u ong, "Eh, wat ïam namar kane ka khun, kane ka khynnah ka shu ïoh thiah, ym dei ba ka la ïap." These people from crying and from, you know, they were groaning in the spirit, you know, they were grieving. But when they heard Jesus said that she is not dead, they started to laugh. Kine ki briew kiba dang ïam, ki dang sngewsih namar ka jingïap jong kane ka khynnah. Hynrei haba u Jisu u ong, "Wat ïam namar kam ïap, hynrei ka shu ïoh thiah," ha kata ka por ki sangeh na ka jingïam bad ki la sdang ban rkhie. Which means, Kaba mut, they were crying with crocodile tears. Ka mut ki ïam da itei i jingjaw ummat crocodile. So when you die, when people cry, do not be comforted with their cries. Dei kata lada phi khlad noh, lada phi sngewthuh ba ki briew ki ïam, wat sngewtngen namar kata. Crazy people. Ki briew kiba kulmar jingmut. All of a sudden, they change from mourning into laughing. Ha kajuh ïa ka khyllipmat, na ka jingsngewsih ki kylla man ki nongrkhie. How can that happen? Kumno ka lah ban jia? How can that be? Kumno kata ba lah ban long? There was one lady, her husband died. Don kata ka briew, haba u tnga jong ka u la ïap. She was crying, "Oh, why did you left me?" Ka sdang ban ïam, "Balei me la ïehnoh ïa nga?" "Oh, you didn't even speak a word and you just left all of a sudden." Me khlem shym la kren wat shi ktien ruh, me shu leit noh kumto. She was weeping and crying. Ka la ïam, ka la sngewsih. And all of a sudden, there was someone who asked her, because she is the owner of the house, "Kong, where is Piat and where is Muli?" Bad don, namar ka dei ka trai, ba ka dang dei ma ka kaba pynïaid ïa ka ïing, don te iwei pat kylli, "Hangno ta ka Piat, hangno don ta Muli?" U Piat ha almari, u sying dewli. She was rhyming with the question. Ka long thik kumba pule poetry bad kata ka jingkylli. Because when she cries, she was mourning with rhyming, you know, with poetry, like, you know, she was ïam. Bad namar kata ka jingïam ka jong ka, ka don lang bad kata ka power ha ka por ba ka ïam. Pastor used to say, some people when they cry, you know, they really cried as if they're going, they also will go into the grave. Tang ki don ki briew ma ba ngi ïohi ba ki ïam, ba don ba ïap em, kumba ïa ki ruh tep im lang noh hangta hi ha jingtep. But just only 2, 3 weeks after, Hynrei dang hadien ar lai taïew, this lady who cried for the husband, now she has another husband. Kane ka briew ba ïam na mynta u lok jong ka, mynta ka la ïoh da u lok ba thymmai. Husband, U lok ba thymmai. Be careful. Ko ki tnga, ko u tnga mo hap ong. Long ba la peit ngor bha. Only Jesus. Dei tang u Jisu. When he cried, he cried. Haba u ïam, u ïam. When he went to the tomb of Lazarus, he cried. Haba u leit ha kata ka jingtep ba la tep ïa u Lazarus, u ïam. He cried because he was saddened to see his friend Lazarus died. U sngewsih namar ban ïohi ïa uta u lok jong u, u Lazarus u la ïap. Only one passage in the Bible where we see that Jesus wept. Don tang kane ka dkhot haei hapoh ka Baibl kaba thoh ba u Jisu u ïam. Jesus wept. Jisu u ïam. It didn't end up only in his weeping. Um dei tang ba u ïam. Ba ka kut noh. Kam dei tang ba ka kut ha ka jingïam. But he did a miracle. Hynrei u la leh ruh ïa ka kambah. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus weeps for you, Haba u Jisu u ïam na ka bynta jong phi. He wept also for Jerusalem. U ïam ruh na ka bynta Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. U ong Jerusalem, Jerusalem. Jerusalem never repented. Hynrei ka Jerusalem ka khlem shym la kylla ba mut. Jesus cried over Jerusalem. U Jisu u ïam na ka bynta Jerusalem. But when he cried to Lazarus, Lazarus came back to life. Haba u ïam na ka bynta jong u Lazarus, u Lazarus u wan phai biang ha ka jingim. Yeah, we go back again to the house of Jairus. Ngin ïa phai biang mynta ha ka ïing jong Jairus. People were coming, they were like, crowds were following Jesus. They thronged into the house of Jairus. Kita ki paidbah ki ïa bud ïa u Jisu kumba kin wan ban shop noh ïa kata ka ïing ka jong u Jairus. They were also confused. These people were crying, all of a sudden they were laughing. Are, what kind of people is this? Kum kino kine ki briew ki long mynta shi khyllipmat ki dang ïam, mynta ki la ïarkhie. What happened? Kaei kaba jia? Jesus did not do the miracle in front of the unbelievers. U Jisu u khlem leh ïa ka kambah hapdeng kita ki briew ki bym ngeit. Those who were crying and all of a sudden they were laughing, he said, "Shut them out." Ïa kito ki briew kiba ïam ha ka khyllipmat hi ki la rkhie, u Jisu u ong, beh noh, beh noh ïa ki shabar. Even those people who followed him, he shut them out. Kito ki briew kiba bud ïa u ruh u ong, pynïeng noh ïa ki shabar. He took only Peter, James, and John. U shim tang ïa u Petros, ïa u Jakob bad ïa u Ïoannis. The father and the mother. Bad ïa u kpa bad ïa ka kmie. They entered inside the room. Ki la rung ha kata ka kamra. And Jesus, when he reached out, Bad u Jisu haba u kner ka kti u ong, "Khie noh." And the child instantly woke up. Bad kane ka khun ha katai ka khyllipmat ka la khie. And Jesus asked the parents to feed the child. Bad u Jisu u ong ïa kita ki kmie kpa, bsa bam ïa kane ka khun. Jesus never did a miracle in front of unbelievers. U Jisu u khlem leh ïa ka kambah hapdeng ki bym ngeit. Maybe these people also need some miracle, but Jesus was not doing any miracle for them because they were just following him casually. Hooid, kine ki briew ruh ïa tharai ïa ki kwah eh ba u Jisu un leh ïa ka kambah, ki ïa bud ïa u Jisu hynrei ki shu ïa bud kumto ïa u Jisu. They were not really following him. Ym dei da ka jingshisha ki ïa bud ïa u. They were just mere spectator of what the Lord is doing. Hynrei ki dei tang kita ki nongpeitkai ïa u Trai, ïa kaei kaba u Trai u leh. And Jesus never did a miracle for them. Bad u Jisu u khlem leh kano kano ka kambah ïa ki. But when Jairus came with a great heart, with a heart of need, Hynrei u Jairus haba u wan da ka dohnud ka jong ka jingdonkam. He just discarded his reputation. He left everything just because of his daughter's sake. U kheiñ duh ïa ka nam ka burom ka jong u, namar jong ka khun ka jong u, u shu pynrit ïa lade ha khmat u Trai. He came and worshipped and he humbled himself before Jesus. U wan ban mane bad ban dem ïa lade, ban pynrit ïa lade ha khmat jong u Trai. That's why Jesus said, "Do not be afraid, just believe." Dei namar kata u Trai Jisu u ong, wat sheptieng, tang shu ngeit. Just believe. Tang shu ngeit. If Jesus walked 2000 years ago on this planet Earth, especially in that part of that land, Lada 2000 snem mynshuwa u Jisu u la ïaid ha kane ka sla khyndew, khamtam eh ha kato ka jaka keiñ. He's walking here right now. Hynrei mynta ruh u ïaid ha kane ka kamra. He's walking here right now. Hangne u ïaid kein. He's walking and seeing your hearts. U ïaid bad u peit ïa ki dohnud ki jong phi. Have you just come to listen casually, or have you come with a true heart that, "Jesus, I really need you"? Hato phi shu wan ïa ka ban shu sngap ban shu peit kai, lane phi wan da kata ka dohnud ban ong, "Trai Jisu, nga donkam ïa me"? Jesus, I really need you. Jisu, nga donkam ïa me. I really need you to touch me. Jisu, nga donkam ïa me. I really need you to touch me. Trai Jisu, nga kwah ba men ktah ïa nga. Yes, Jesus, I need a miracle from you. Namar Jisu, nga donkam ïa ka kam ba na me. Oh, Jesus, I need you in my life. Nga donkam ïa me ha ka jingim ka jong nga. Yes, Jesus, I know that you are the only one who can do something in my life. Oh, Jisu, dei tang ma me uba lah ban leh ei ei ïa ka jingim ka jong nga. When you come with that type of heart, Lada phi wan kum kata ka dohnud, you will not go back from this place empty. Phin ym leit thylli na kane ka jaka. You will receive a miracle tonight. Phin ïoh ïa ka kam ba ha kane ka. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready for the miracle? Hato phi long ba la kloi namar ka kam ba? Are you ready? Hato phi la long ba la kloi? I can feel Jesus is saying, "Tonight I will transform lives." Nga lah ban sngewthuh ïa kane kawei ba u Jisu u ong, ha kane ka miet ngan thaw thymmai ïa ka jingim. I will transform your lives. Ngan pynkylla ïa kata ka jingim jong phi. You've been having a heart of stone. Phi la don ïa ka dohnud maw. You've been attending services after services. Phi la don na kawei ka jingshakri sha kawei ka jingshakri. But your heart has never changed. Hynrei ka dohnud jong phi ka khlem shym la kylla. The sermons that you're listening, the songs and the teaching that you're listening doesn't get into your heart. Ka jingkren kaba phi ïohsngew, ki jingrwai lane ki jinghikai, kam rung ha ka dohnud ka jong phi. The things that you do Kata kaei kaba phi leh doesn't touch Jesus as well. Kam ktah ïa u Jisu. But tonight, Hynrei ha kane ka miet, when you come like Jairus, phi wan kum u Jairus, with a humble heart, da ka dohnud kaba sngewrit, ask from Jesus tonight. Pan na u Jisu ha kane ka miet. He will do a miracle for you. Un leh ïa ka kam ba namar jong phi. Do not fear. Wat sheptieng. Just believe. Tang shu ngeit. Just believe. Tang shu ngeit. The Bible says, Ka Baibl ka ong, when he walked to that tomb of Lazarus, haba u la leit hangta ba la tep ïa u Lazarus, Jesus said, U Jisu u ong, "Believe and you shall see." To ngeit ba phin sa ïohi. Chapter 11, verse 40. Jesus said, "Believe and you will see." Gospel Ïoannis lynnong ba 11 dkhot ba 14, to ngeit te phin sa ïohi. Mary and Martha believed. Mary bad Martha la ngeit. Because they believed, they saw the miracle of Jesus. Namar ba ki la ngeit ki ïohi ïa ka kam ba jong u Jisu. When you believe tonight, Ba phi ngeit ha kane ka miet, you will see a miracle of Jesus in your life. Phin ïohi ïa ka kam ba jong u Jisu ha ka jingim jong phi. Your heart of stone Ka dohnud maw jong phi will be removed tonight. La long ba la khlaw noh ïa kata ha kane ka miet. You will have the heart of Jesus. Phin don ïa ka dohnud ka jong u Jisu. He will replace the heart of stone with a heart of flesh. Un weng noh ïa kata ka dohnud maw bad un ai noh ïa ka dohnud doh. And he said, "My spirit will be in your heart." Ba un ong ba ka mynsiem jong nga kan long ha ka dohnud ka jong phi. And I will pour out my spirit to you. Ba u ong ngan theh noh ïa la ka jong ka mynsiem ha phi. Hallelujah. Hallelujah. You will not walk out from this place without a miracle. Phin ym leit na kane ka jaka khlem da ïoh mad ïa ka kam ba. When you are in trouble, Lada phi don hapdeng jong ka jingeh, when you are facing difficulties in life, haba phi ïatyngkhuh ïa ki jingeh ha ki jingim ki jong phi, when you have come to this point which is very difficult for you, ïoh phi la wan ha kata ka tmier, ha kata ka jaka kaba long kaba eh bha ïa phi, Jesus is the right man. U Jisu u dei uba shisha ba phi wan. Yes, he is the true God who can really help you. Ma u u dei U Blei uba shisha uba lah ban ïarap ïa phi. Amen. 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 Do you want Jesus to touch your heart tonight? Hato phi kwah ba U Jisu un ktah ïa ka dohnud jong phi? I want the worship team to come. Haba ki worship team ngi kwah ba kin wan ha kane ka por. Close your eyes. Phi lah ban khapbrip ïa la ki khmat. Do not look who is sitting beside me. Wat nym peit mano ba ïeng, mano ba don ha ka liang ka diang ne ka mon ka jong phi. Introspect yourself. Hynrei ïit ïa lade. Am I really having the heart of God? Hato nga don ïa ka dohnud ka jong U Blei? David had the heart of God. U David u don ïa ka dohnud jong U Blei. Are we really having the heart of Jesus? Hato phi don ïa ka dohnud ka jong U Jisu? A transformed heart. Ka dohnud ba la kylla. A renewed heart. Ka dohnud ba la thaw thymmai. Jesus want to give you this new heart and a new spirit. U Jisu u kwah ban ai ïa phi ka dohnud kaba thymmai bad ka mynsiem kaba thymmai. Hallelujah. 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 Look to yourself. To ïit phi ïa lade. Yes, Jesus. Jesus is walking in this room. U Jisu u ïaid ha kane ka kamra. Multitudes have followed him. Ki paidbah ki la ïabud ïa u. But only few received the miracle of Jesus. Hynrei tang khyndiat kiba la ïoh pdiang ïa ka kambah jong U Jisu. Only those who come with a true heart. Dei tang ïa kita kiba wan da ka dohnud kaba shisha. Only those who have come to believe in him. Dei tang ïa kita kiba la wan kiban ngeit ïa u. They receive the touch of God. Ki ïoh pdiang ïa ka jingktah jong U Jisu. Jesus. Jisu. Let us rise up from our seats. To ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Jesus, I need you. Jisu, ngi donkam ïa me. Without you, my life is empty. Khlem ma me ka jingim jong nga ka long kaba thylli. Without you, my life is doomed to hell. Bad khlem ma me ka jingim jong nga ka long kum ka dujok. Come, Jesus. Wan Trai Jisu. Come, Jesus. Wan Trai Jisu. Call Jesus. Wan Trai Jisu. Call Jesus right now. Jesus. Khot ïa U Jisu ha kane ka por mynta. Touch me, Lord. Ktah ïa nga Trai. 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 Yes, touch me, Lord. Ktah ïa nga Trai. I need a touch from you. Nga donkam ïa ka jingktah ka jong me ha kane ka por. Yes, Lord, I need a touch from you. Nga donkam ïa ka jingktah ka jong me ha kane ka por. Pynkynduh shaphang ka pop. Pynkynduh shaphang ka hok. Pynkynduh shaphang ka jingbishar da u Mynsiem jong me. Pynkynduh shaphang ka pop. Pynkynduh shaphang ka hok. Pynkynduh shaphang ka jingbishar da u Mynsiem jong me. Ktah ïa nga Trai, ktah ïa nga Trai, ktah ïa nga Trai, ktah ïa nga Trai. Oh, ktah ïa nga Trai, ktah ïa nga Trai da u Mynsiem jong me. Hallelujah. Lord is touching you. Lah ban sngewthuh ba U Trai u ktah ïa ngi. He is healing your heart tonight. U pynkhiah ïa ka dohnud ka jong phi ïa kane ka miet. He is transforming you by the power of the Holy Spirit. U pynkylla ïa phi da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. And he is even hearing your needs tonight. Bad u kumjuh ruh u ïohsngew ïa kita ki jingdonkam ki jong phi. When you are sick, the Lord is here to heal you. Haba phi pang, U Trai u don ïa ka ban pynkhiah ïa phi. When your family members are sick, He is here to heal them. Haba kita ki khot jong ka longïing jong phi ki pang, U Trai u don ïa ka ban pynkhiah ïa ki. When you have financial problem, Jesus is the answer. Ïoh phi don ïa ka jingïaleh ha kata ka ïoh ka kot ka jong phi, U Jisu u dei ka jubab. When you are not conceiving, Jesus is the answer. Ïoh phim lah ïa ka ban pun, U Jisu u dei ka jubab. He will do a miracle. U leh ïa ki kam ba. As he did with Sarah, as he did with Elizabeth. Kumba u la leh ïa ka Sarah bad ïa ka Elizabeth. As he did with Hannah. Kumba la leh ïa ka Hannah. He will do to you as well. Un leh ïa phi ruh kumjuh. If you're not conceiving, lada phi phim lah ban armet, touch your heart. Touch your heart tonight. Ktah ïa la ka jong ka dohnud ha kane ka miet. And the other hand placed to your womb. Buh ïa ka kti ha kawei ka shadem bad kawei ha kata, hapoh kata ka plak, ha kata ka I want to pray for you. Ba kane ka por kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Jesus. Jisu. Bless, Lord, your children. Kyrkhu Trai ïa ki khun jong me. Bless, Lord, the fruit of their womb. Trai kyrkhu ïa u soh jong ka kpoh jong ka. You will be conceiving in the name of Jesus. Phin long ba armet noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. I rebuke every power of the devil. Nga dumok ha kane ka por ïa kano kano ka bor ka jong u Soitan. This spirit of barrenness, leave! Mynsiem jong ka lyngkhi, kynriah ha kane ka por. I speak in the name of Jesus. Nga pynbna ha ka kyrteng ka jong U Jisu. You have no right over the womb of this daughter. Phim don bor ban ktah ïa kane ka pla khun jong kane ka khun. Daughter, you will conceive in the name of Jesus. Ko khun, phin sa armet ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Doctors cannot help you. Ki doktor kim lah ban ïarap ïa phi. Medical science cannot help you. Kata ka jingstad briew ka kam lah ban ïarap ïa phi. Jesus is the miracle for you tonight. U Jisu u dei ka kam ba na ka bynta jong phi kane ka miet. You will be conceiving right from this time. Phin sa ïoh ban armet noh naduh kane ka por mynta. This year, you are going to receive a male child. Ha kane ka snem phin sa ïoh i khun shynrang. And he will be the servant of the Lord. Ba ma u un long u shakri jong U Blei. Receive it. Pdiang ïa kata. Receive it. Pdiang ïa kata. In Jesus' name. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Hallelujah. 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 The Lord bless you, sister. Trai un kyrkhu ïa phi. And also, the seed of the father will be blessed. Bad kumjuh ruh u symbai jong u kpa un long ba la kyrkhu. Hallelujah. Right now, you are conceiving. Ha kane ka por mynta U Trai u leh ïa kata ka kam ba. In Jesus' name. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me A Trai Jisu. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me A Trai Jisu. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me A Trai Jisu. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me A Trai Jisu. Some of you who are suffering from cancer, Don na phi kita kiba don ïa ka jingpang cancer. Your days are numbered. Ïa ki sngi jong phi la ñiew. But I speak healing over your body tonight. Hynrei ha kane ka miet nga pynbna ïa ka jingpynkhiah. Place your hand on that affected part. Buh ïa ka kti haei ba phi don ïa ka jingshitom. Just place your hand. Shu buh ïa ka kti. This cancer, Kane ka cancer, in the name of Jesus, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, I cancel right now. Nga pynsangeh mynta. You're having a throat infection. Phi don ïa ka jingpang ha kata ka ryndang. It is a cancerous thing that is, you know, you're suffering with. Ka dei namar ka don ka jingshitom cancer, dei namar kata phi shitom. You are suffering from esophagus. Phi don ruh ïa kata ka jingpang ha kane ka shilupnud ka jong phi. The Lord is healing you right now. Trai u pynkhiah ïa phi mynta. He is healing you. U pynkhiah ïa phi mynta. He is healing you. Received. Oh, pdiang, pdiang ïa kata. Do not be afraid. Wat long ba sheptieng. Just believe. Tang shu ngeit. Thank you, Jesus. Ainguh ïa me Jisu. You You're having a cyst. Phi don ïa u cyst. Ovarian cyst. Phi don ïa uta u cyst ha ka pla khun jong phi. The Lord is healing you right now. U Trai u pynkhiah ïa phi mynta. You will not able to conceive, but you will conceive from tonight. Phim lah ban armet namar kata ka daw. Hynrei naduh kane ka miet U Trai un leh ki kam bah. The Lord is healing you. U Trai u dang pynkhiah ïa phi. He's healing you. U pynkhiah ïa phi. Your kidneys are damaged. Uta u khyllai jong phi u la long uba sniew. God will give you a new kidney. U Blei un ai ïa phi da u khyllai uba thymmai. Do not be afraid. Wat ym sheptieng. Just believe and receive. Tang shu ngeit bad pdiang. The Lord is healing you. U Trai u pynkhiah ïa phi. I know you're going through so much pain. Nga tip phi ïaid lyngba kiba bun ki jingshitom. You've been going through dialysis after dialysis. Phi la leit na kawei ka dialysis sha kawei pat ka ban leh dialysis kein. Jesus is here. U Jisu u don hangne. He wants to touch you. U kwah ban ktah ïa phi. He loves you so much. U ïeit palat ïa phi. He knows that you are suffering so much. U tip ba phi shah shitom kane. The Lord is healing you. U Jisu u pynkhiah ïa phi. I can see Jesus touching your kidneys. Nga lah ban ïohi ba U Jisu u ktah ïa kata ka khyllai jong phi. He is healing you. U pynkhiah ïa phi. I can see that disease just fell down on the ground just now. Ba kata ka jingpang ha kane ka khyllipmat hi ka la hap noh sha madan mynta. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. If you are a kidney patient, stamp your feet upon that disease. Ba lada phi dei uta ba pang kidney, kyrdem ïa kata ka jingpang. In Jesus' name, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Disease. Kyrdem ïa kata ka jingpang ha ka kyrteng U Jisu. You are healed. Phi la long ba la khiah. Your children. Ki khun jong phi. Even your boys and your daughter, they are addicted to drugs. Te ki khun shynrang, ki khun kynthei jong phi kiba la ngop noh ha ka jingkyrni ban dih drugs. As parents, I'm not asking only the mother or the father, but as parents, if you believe. Hangne ngan ym ong tang ïa ka kmie lane tang ïa u kpa, hynrei kum ki kmie ki kpa, lada phi phi ngeit. If you believe, lada phi phi ngeit, you will see a miracle. Phin ïohi ïa ka kam bah. Jesus is going to deliver your child. U Jisu un pyllait ïa i khun jong phi. If you are a single mother, your faith will heal your child. Lada phi long tang marwei ka kmie hi, ka jingngeit jong phi yn pynkhiah ïa i khun jong phi. Do not fear. Wat sheptieng. Just believe. Tang shu ngeit. Jesus is real. U Jisu u don hangne. He is real. U don hangne. He is in this place. U don ha kane ka jaka. He's touching you. U ktah ïa phi. And I know that the Lord is touching your heart as well. Ba nga tip ruh ba u ktah ïa ka dohnud ka jong phi ruh. And from tonight, naduh kane ka miet, you will not stand in the midst, phin ym ïeng hapdeng jong kita. But you will be on the side of Jesus. Phin ym ïeng hapdeng jong kita ki paidbah, hynrei phi phin ïeng haei ba U Jisu u don. Giving your 100% to Jesus. Phi ai ïa kata ka 100% ka jong phi sha U Jisu. Do not divide your heart to things of this world. Wat nym pynlong ïa ka dohnud ka jong phi ïa kaban i kwah ïa kaei kaei jong kane ka pyrthei. Jesus wants your 100%. U Jisu u kwah kaba 100% na phi. If you come, lada phi wan, and believe, bad phi ngeit, you are transformed tonight. Phi la long noh kiba la shah pynkylla ha kane ka miet. If anyone is in Christ, uno uno ba don ha U Khrist, they are a new creation. Ki long ki jingthaw kiba thymmai. The old has passed away. Kaba rim ka la leit noh. And behold, the new has come. Ha khmih, kaei kaei la jia long kaba thymmai. Receive tonight, brother. Pdiang ha kane ka miet, ko para jong nga. Jesus is giving you a new heart. U Jisu u ai phi ka dohnud kaba thymmai. And a new spirit. Bad ka mynsiem kaba thymmai. Jesus is giving you right now. Just receive it. U Jisu u ai phi ha kane ka por. Shu pdiang. Do not be like the crowd who is just following out of just following Jesus. Wat nym long kita ki paidbah kiba shu bud ïa U Jisu. But come to Jesus. Hynrei wan sha U Jisu. With a true heart. Da ka dohnud kaba khuid ka jong phi. Family issues, Jesus will restore back. Kita ki kynrum kynram ha ki longïing, Trai, thaw thymmai biang ïa kane ka longïing, Trai. Jesus is restoring even your business. U Trai u thaw thymmai biang wat ïa ka kam khaïi pateng ka jong phi. Do not fear, my child, Jesus says. Wat sheptieng ko khun jong nga, u ong u Trai Jisu. Some of you are so fearful. Don na pdeng jong phi phi long kiba sheptieng haduh katta. Because when your business goes down, Haba ka business ka jong phi ka hiar, even your spirit is also down. Wat ka mynsiem jong phi ruh ka sdang ban hiran. Jesus said, U Jisu u ong. He's saying right now, U Jisu u ong ha kane ka por, do not fear. Wat sheptieng. Just believe. Tang shu ngeit. You will see a miracle. Phin ïohi ïa ka kambah. There will be a breakthrough in your finance. Phin ïohi ïa ka kambah ha ka ïoh ka kot ka jong phi. There will be a breakthrough in your business. Phin ïohi ïa ka kambah ha kata ka jingkhaïi ka jong phi. Jesus wants to do a miracle for you, brother. U Jisu un dei u kambah ha ka jingim jong phi ko bah. Jesus is going to do a miracle for you, sister. U Jisu un dei ka kambah ha ka jingim jong phi ko kong. He will bless you a hundredfold. U kyrkhu ïa phi ha shispah shah. Do not fear. Wat sheptieng. Do not listen to the news of the world. Wat sngap ïa kata ka khubor jong ka pyrthei. Listen to the news of Jesus. Sngap ïa ka khubor ka jong u Jisu. For my God shall supply all your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. U Blei jong nga un pyndap ïa kita ki jingdonkam ki jong phi ha u Khrist Jisu. This is the news from Jesus. Kane dei ka khubor na u Jisu. And the Lord is anointing you Ba u Trai u pynsleh ïa phi with a purpose. Da kaba don ka jingthmu. He's anointing you tonight Bad u pynsleh ïa phi ïa kane ka miet. because he wants to use you effectively for his kingdom. Namar u kwah ban pyndonkam ïa phi na ka bynta ka hima ka jong u. How many of you want Jesus to use you? Katno ngut na phi phi kwah ba u Jisu un pyndonkam ïa phi? Raise your hands. Rah ïa ki kti. Let us give a big clap to Jesus tonight. Ngin ai ka jingthap kti ïa u Jisu kane ka miet. Because you will be the instrument of Jesus. Namar phi phin long uta kita ki atiar kiba u Jisu un pyndonkam ïa phi. Yes, Jesus will use you. U Jisu un pyndonkam ïa phi. You will be praying for the sick and the sick will be healed. Phi phin duwai ïa kiba pang, kiba pang kin ïoh khiah. Just pray. Shu duwai. And you will see a miracle. Phin ïohi ïa ka kambah. Just believe. Shu ngeit. It is not you who is healing people. Ym dei ma phi ba pynkhiah ïa kita ki briew. But Jesus, through you, they will be healed. Hynrei namar ba phi ngeit ha u Jisu, bad namar ba phi la ngeit ha u Jisu, lyngba jong phi ki briew kin ïoh khiah. Jesus is healing people through you. Ki briew ki ïoh ïa ka jingpynkhiah na u Jisu lyngba jong phi. And when you speak, Haba phi phla, even mountains will be removed. Wat ïa kita ki lum bah yn pynkynriah kein. Heart of stone will become heart of flesh. Ka dohnud maw ka kylla sha ka dohnud doh. Shillong needs revival. Ka Shillong ka donkam ïa ka revival. And the revival will break through you. Bad ka revival kan long lyngba jong phi. Amen. Amen.